Kajingbam Shemkhia ki bor sarkar pat ka NHIDCL ban shna panbhaya ka surak ha ki than pen ursla wat hadin ka jingya ki daga ba pakhang kali ha ka shitarek unailar arja arpulai kala penlong ya ka Khasi Students Union South Central East Circle menta ka kenti ban penbenapat daga pakhang ya ki office rekam jong ka sarkar bat ki bank nadu ka khatwai tarek hadu ka khatlai tarek unno pra arja arpulai ban penbor ya ki bor sarkar ban lei no halor ka tai ka surak Kani ku surak na ka jing so sat ha ka porlior namar ki jing tua khendau tua mau mentapan namar ka jing rang terkhong ki pajba ki balai bawan ki hak ban bam sau pum ka union na ka baweri ki pajba ban ai ka jing trelang ha kani ka kenti ha kani ka jing ki kala ong bakan sya ban trekam tangya ki jaka sumar ha ki tai ki arsngi te na kaliang jongi ku kaseng sa si sen biang menta ngin pen bana biang sada ki wei pat ki jing ki bat hakani kenti nakaliang kaseng ka sim ya karai banyaki da kaba pelong ya kajing pakhang office kentup lang ru ya kibang nadu ka khadwai tarik hadu ka khalai tarik jong mentau benai like no ka health department kaba pet ya ka kot ka khia nakaliang ka jong ngi kung kaseng ngin pelat na ka benta ka health department ai bakin trikam hendrai ki office sarkar hi haringkat ki bang hakitei kisngi kaba ngilabu nadu ka khatwai hadu khatlai ngi kerpat ba kin khang lot nado ka khadwai tarik nakaliang ka jongi paseng sa si simbiang ni khon iwer ya ki patpa jong kathan kumo pila ai ka jing krisyan ha ka jing yakhi ka baning kong jongi ba phin ai biang ya kani ka jing krisyan ka jong pi ha kani ka jing yakhi ka ba ar ka jongi ka ban sa long nado ka tarik nado khadwai tarik hadu khalai tarik jong mentau benai khnang ba kani ka jingkuman jong kani ka company NHIDCL kan pen page score bat kumjuru ya kibor kibari khmi na ka benta kani ha ka bayadai pat bat u local MLA u jongi ha ka ju ka por badai u deputy chief minister bat ubabat ru kumu menteri katanat PWD nakaliang ka jongi kung kaseng ngiyaiban nakabenta ka jongu ba unsim khia ban penbet bat kham tame ba un phai khmat kham ploy nakabenta ban penino da kita kikam khnang ba kade ka isu kabala sateng labon bon snen kan pelong no ya kadi ka surok kababha kumba kajulong hakipor kiba mensua kalian ka jongi lalai indo ya ulu kalian mele jongi badai ka jukupor menteri jong katanat PWD pada kate ka jiya kendo ka jongi na kalian ulu kalian mele ka jongi uklem ai ya kanu ka jing pentikna bat nakaliang ka jongi ha jing syai labu ya jing kerpat ba nakaliang jong u kum MLA ubare pet ya kani ka than ka jongi ba unlai ai nak benta ba kibor sarkar kin simkhia bat ba kate ka company NHIDCL ka badai ban petrei kani ka surok ba kit petreno bat ba kin marmot mardor nak benta ka jingbhai jong pajba jong kani kathan ka jongi lo jong kani na kaliang jongi ka seng imdan jing tip ai ndrei ka ba bangi ni pet ni i kalong bet tang kawai ba kani ka surok kadai ban pha kumba kilawan banti ban penjot ya kani ka surok
kidai do ban penbha